Kumpa kiong baka jinglakai football kadi kas iem joka jinglakai kadai ka jinglakai ka papinya tali kiralakai naka wei keri shaka wei pat keri kadai ka jinglakai ka papid I ka jimburam hapring kiralakai naka wei keri shaka wei pat keri hakani ka video ka pementa kan walam ya pi shapam ka jingkran jong Cristiano Ronaldo yo Lionel Messi hadin ka post jong Lionel Messi kabulabo haringkat berkupa jong hadin ka jingkhlad ka bakende-kende jong kupa jong Messi Ronaldo bo Messi kidiki an krala ka gi papau nam ha ka jingla ka ka football minta kila kala jan arpos nam minta perkin nong kersat ki judon ka jinga kulit hapdeng jongki nomor don ki biasa yo Ronaldo don pat ki biasa yo Messi kini kala pelong ya ka jinga kulit hapdeng jongki Henry omla berkan taj pat baka don ka jimburam ka bamar kaliang hapdeng jongki diki an krala ka gi bakin sai ha ka jingla ka ka football Henry minta ka sengi ka jinga jan baka jingi hapdeng jongki diki an krala ka gi bakin sai ha ka perthai hadien bau Messi la boy ka dur ka jong kupa ka bla shan ringkat padu hadin ka jingkhlad no ka bakende kende jong George Messi ha ka bau Ronaldo la boy ka jingtho ha ka jingtho jong ka post jong Messi ha ka bola tho ya ka jingtho ka pin sosi ha ka bede ka jingkhlad no jong pa jong Messi George Messi Messi bola tho ri ka jingtho halo ka jingkhlad no ka bakende kende jong pa jong bola bo omla ban so tho ya jingdu no tip kumno nya chkman la bandap ru unong panchlo bakraw tam jugo la linno baka perthai hi ka I kum bakla sakun khamadin ha ka jingtho jung Messi Ronaldo la comment ru ha ka post jung Messi but la aur kin ki kintin a hip hop to you and yours in this tough time Leo much strength ha ka bot Ronaldo la comment ha ka post jung Messi ka blabo ringkat kupa jong mo aba kren chapang kupa jong Messi George Messi laklano na kanik sla perthai akatayo ko blata ka karta ka bandru prasnet dong se shampat aki be pagi kubor ki ban sawan kubleshpon